Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Kumba ngi tip, ka jinghikai kaba kongsan kaba U Jisu u la ai ha ka jingim jong ngi ban pynriewblei ka long ban duwai, ban leh isynei, ban shah jingïeit. Kine ki long lai tylli ki bynta kaba kongsan na ka bynta ki Khristan kiba kwah ban ïaid armer, kiba kwah ban long kham riewblei, kiba kwah ban long kiba khuid. Kine ki long lai tylli ki lynti kaba U Jisu u buh ha khmat jong ngi. Ngi dei ban long ruh kiba shah jingïeit, ngi dei ban long ruh kiba leh isynei ïa kiwei, ngi dei ban long ruh kiba kham duwai. Ym dei kumba duwai normal people. Ngi dei ban long ki briew ba im ïa ka jingim kham kyrpang. Kane ka long ka jingthmu da kaba U Jisu u hikai halor ka jingim mynsiem jong ki briew. Bad haba ïadei bad kane, U Jisu hi u la pyni ïa ka jingim jong u. U la shah jingïeit, u la duwai, bad u la long uba khlaiñ mynsiem ban ïaid sha ki briew ba donkam ïa u. Haba u la leh kam bylla ha Kapernaum, ynda ki briew ki la ïohmad ïa ka jingaiei, u la ïaid palat ïa ka pud ka sam. U la kloi ban ïaid ruh wat ha ki thaiñ jong ki Jentil ban pynphriang ïa ka khubor babha, bad ban pynim ïa ki briew ba donkam ka jingïeit bad ka jingisynei ka jong u. Kaba mut U Jisu u la ïalap bad u la leh ruh da ka jingim jong u kumno ngi dei ban im ka jingim kaba u kdew ha ngi. Bad nalor kane, haba ngi puson jylliew na ka shithi na ka Hebru mynta ka sngi, ngi ïohsngew ruh kumno U Jisu u lah ban pynim ïa ki briew, kumno U Jisu u kylla long ka tyllong jong ka jingaiei kiwei, kumno U Jisu u la pynkoit ki briew, kumno U Jisu u la lah ban map ïa ki pop jong u. Haba ngi khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u, kumno ngi ïoh jingaiei. Kumno U Jisu u la pynkhlaiñ ïa ka kyrteng jong u. U Jisu u la pynkhlaiñ ïa ka kyrteng jong u. U Jisu u pynkhlaiñ ïa ka jinglong jong u lyngba ka jingkohnguh jong u. Ka jingkohnguh kawei ka jinglong kaba ngim lah ban mutdur ïa ka bor jong ka. Bun na pdeng jong ngi ngi shem jingeh ban kohnguh. Hynrei U Jisu pat u la kohnguh naduh ki kam barit baria haduh ki kam bakhraw, bad u la pynhun ïa U Blei U Kpa. Haba u la leh kumne, kaei kaba la jia? Baroh ka khyndew bad ïa kiei kiei baroh jong ka khyndew ka la poi ha ka kjat jong u. Mynta ngi baroh ngi don bun ki jingeh ha khmat jong ngi. Ngi ïaleh hapoh jong ngi ruh bun sien, namar ngi don bun jait ki jingsniew, ngi don bun jait ki bymman ba ïaleh hapoh jong ngi. Hynrei bun sien ha ka jingim jong ngi, wat lada ba ngi long kiba duwai, wat lada ba ngi long kiba shah shitom na ka bynta bun kiei kiei baroh, ngi shem ngi lap ngim shym la lah ban jop halor ki jingsniew. Ka daw ka long, wat lada ba ngi pyrshang ban long riewblei, wat lada ngi pyrshang ban long kiba duwai, ngim ju don kata ka jinglong jong ka jingkohnguh ba pura. Haba poi ïa ka bynta jong ka jingkohnguh, ngi long ki briew ba pynsan. Ngan im katba mon. Hynrei ngan leh ruh kumne. Kane ka lah ban long ka attitude jong ngi. Ka don ka jingduna ha ka rukom peit jong ngi, rukom leh jong ngi. Bun sien ngi sngewthuh kaei ka jingkhot jong U Jisu, kaei ka jingkhot jong ka bneng. Hynrei ngi pat ngi wad daw kumno ban pynsuk ïa ka jingim jong ngi, kumno ban pynjem ïa kiei kiei baroh kaba ngim sngewtynnat ban leh. Te ngi barabor ngi wad ïa ka lad ka lynti ban long kiba laitluid na ka jingshitom. Hynrei U Jisu pat u la leh kumno? Um shym la wad kano kano ka lad ka lynti ban laitluid na ka jingshitom, pynban u la kit ïa ka jingshitom halor jong u da ka mynsiem kohnguh, ba lyngba kata ka jinglong U Trai U Blei u la kyntiew burom ïa u, bad u la kylla long u lyngdoh bymjukut, bad u lyngdoh uba duwai jar jar, u lyngdoh uba duwai jar jar, u lyngdoh uba la ïam jar jar, u lyngdoh u la kit ïa ka jingshitom jong ka pyrthei baroh kawei. Kaei kaba pynlong ïa u ban long u Melkisedek, kum ban long u lyngdoh bymjukut, ka dei lyngba ka jingkohnguh. Mynta hapoh jong ngi ruh ngi don kane ka jinglong lyngdoh. Hapoh jong ngi ngi don kane ka jinglong prophet. Hapoh jong ngi ngi don kane ka jinglong syiem. Hynrei ngi long ki syiem, ngi long ki prophet, ngi long ki lyngdoh bym treh ban kohnguh. Lada ngi long kum kine ki jait bym kohnguh, kaei ka jingma? Ïa kaba ngi pan kan ym urlong. Ïa kaba ngi mut ban leh kan ym seisoh. Lehse ngi leh bun ki kam. Ngi leh, ngi don ka jingangnud ban long kiba khraw. Hynrei ngin ym long kiba khraw khlem ka mynsiem kohnguh. Bad bun na pdeng jong ngi ngi shem jingeh ban kohnguh. Dei haba ïadei bad halor kane u Jisu u la kren ruh haba ki Pharisi ki kylli ïa u, balei ki synran jong ngi ki shah jingit, hynrei ki synran jong me pat kim ju shah jingit. Bad u Jisu u ong halor kane ka parshi, halor ki jaiñ barim bad jaiñ bathymmai, lewasni bathymmai bad waiñ bathymmai, lewasni barim bad waiñ bathymmai. Bad u la kdew aïu ha ngi lyngba kane? Bun na pdeng jong ngi ngi long kiba duwai, ngi pyrshang ban long riewblei khlem da ïehnoh ïa ka jinglong barim jong ngi. Kiba lehse kim shim nuksa, kiba buaid tang lang, ki die la ka die, ki leh ki kam ba awria, bad ki pyrshang ban duwai ruh. Lehse ki pyndep ruh ïa ki kamram Khristan, ki leit jingïaseng, ki leit mass, hynrei kim trei shitom khyndiat ruh ban ïehnoh kata ka jingmlien ba sniew. Lehse don bun ki briew ki ong ngi leh kumno, ngi tlot palat, bad ki jied ban im ha ka jingtlot khlem trei shitom ban pynbha ïa ka jingim jong ki. Bun ki briew ki kheiñ ka niam bad ki kam ka ïapher. Ka niam kawei ka liang, bad ki kam kaba ki leh man ka sngi kawei pat ka liang. Kam don jingïadei shuh bad ki kam ba ki leh, bad ka jingim ba ki im, bad ka jingduwai jong ki. Bun ki briew ki duwai ban pyndep ïa ka rukom. Bun ki briew ki leit mass ban pyndep ïa ka rukom. Bun ki briew ki shim bynta ha ka jingleh niam tang ban pyndep ïa ka rukom. Hynrei ka jingim jong ki pat kam ïadei ei ei shuh bad ka jingim mynsiem. Lada ngi im kumne, u Jisu u ong, kaei ka jingma? Ngim lah ban pynshna ïa ka jaiñ barim da kawei pat ka lyngkot lyngkai. Kane ka dei ka jinglong jong bun ki briew. Ha kajuh ka dur, lada ngi teh ïa ka waiñ thymmai ha ka lewasni barim, Jisu u ong baroh artylli kin sa jot. Kane ka long ka jinglong jong bun ki briew. Kaei ka daw? Ngim don mynsiem ban kohnguh. Ngim don mynsiem ban kohnguh ïa kiei kiei baroh kaba u Jisu u la hikai. Ngim don ka mynsiem ban pynrit ïa lade khyndiat bunsien. Ngim don ka mynsiem ban kylla kaba mut. Hynrei ngi dang pan excuse, ngi ong ha ka phareng, ngi ong ki long kiba pan excuse barabor ban im katba ki mon. Hynrei ki kwah ban long ruh Khristan, ki kwah ban long ruh riewblei. Hynrei ka jingriewblei bad ka jingim mynsiem kan ym roi ha ki briew ki bym treh ban kylla kaba mut, ki bym treh ban pynbha ïa ka jingim. Kaba mut ngi hap ban nang ïehnoh ïa ka barim katba nang roi ïa kaba thymmai hapoh jong ngi. Katba nang roi ïa ka jingaiei hapoh jong ngi, ngi dei ban sngewthuh kiei kita kiba sniew hapoh jong nga kaba nga dei ban ïehnoh, nga dei ban pynthymmai man ka khyllipmat. Na kata ka daw, ko hynmen ko para, ki briew ki duwai shi duwai, ki briew kiba leh isynei shi leh isynei, khlem da pynkylla ïa ka jinglong. Lehse don bun ki riewdakaid, riewsniew, kiba pahuh ïa ka spah. Lehse ki dang ai pahuh ruh ka jingïarap, pahuh ruh ïa ka pisa ka tyngka ban ïarap. Hynrei ka jinglong jong ki khlem seisoh. Ki pyrkhat ki lah ban tied ïa ka bneng. Don bun ki briew ki pyrshang ban tied ïa ka bneng khlem da kohnguh, khlem da pynbha ïa ka jingim. Ki im ha ka jingmah shisha. Namar ki pyrkhat lada nga la pyndep kine kiei kiei baroh, nga long kiba janai, em. Jisu kren shai kdar, ngim lah ban teh ïa ka waiñ thymmai ha ka lewasni barim. Te ko hynmen ko para, ngin puson ïa lade bad ngin sngewthuh ruh kaei ka jingpan jong ka bneng halor jong ngi ki Khristan. kumno ngi lah ban long kam riewblei, kam khuid ha ka jingim jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Bunsien ha ka jingim mynsiem jong ngi, ngi long kiba bieit, khlem da sngewthuh ïa ka jingmut jong me, ngi im matlah. Bunsien ngim nang ban pynrit ïa lade. Bunsien ngim ju kohnguh ïa ka hukum bad ka saiñdur jong me. Bunsien ngi leh mon. Jisu, pynjanai ïa ngi, ïarap ïa ngi, hikai ïa ngi ban long kiba kloi ban ïehnoh ïa ka barim katba rung hapoh jong ngi ïa kaba thymmai ïa ka jingaiei ka jingïeit ka jong me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Amen.